Kawei ka kali ka la julor hadien ba ki maw kiba heh ki la tyllun bad hap hajan ka shnong Pomlum, kaba hap ha ka surok Shillong Dawki, kaba la jia ha ka janmiet jong ka sngi Palei ha ka por 7 baje tam eiei. Ha kane ka jingjia ym shym la don ba mynsaw, ha kaba kiba shong ha katei ka kali ki la mih noh kyrkieh napoh ka kali ha ka por kaba biang bad lait na ka jingjia kiba sngewsih. Katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba katei ka kali ka la ïaid ha katei ka surok, wat ha kaba la dep maham ba ym dei ban ïaid namar ka jingdon ki maw kiba shong synjor kiba ïai bteng ban hap nalor jong u lum. Ki bor ba dei khmih ki la pynpaw jingsngewkhia halor kane ka jingjia bad pynpaw ba ka Sub Divisional Officer Pynursla ka la dep phah jingpyntip paidbah bad pyrkhing ïa ka jingïaid ki kali ha shilynter ka surok Laitlyngkot Langkyrdem. Ha kane ka hukum la shah ban ïaid kali tang ha ka 1 tarik bad 2 tarik u Risaw. La ai jingmut ïa ki nongleit nongwan ban long kiba husiar ban kiar ka jingleit jingwan mynmiet ha ka por ba slap, namar ka jinglong jingman jong ka jaka kaba lah ban wanrah ïa ka jingtwa khyndew wat haba ym don ka jingpyntrei ruh.